Kane ka long ka jingpyntip bad ka jingkhosungha ïa baroh ki bamsap ka pud ka tem ha ka rwai ka siaw ba na ka liang jong ka Voice of the People Party, VPP Mawkyrwat, kan pynlong ïa ka jingai khublei paidbah da kaba pynlong ïa ka choir competition kaban pdiang lut ïa baroh kat kiba kwah ban ïadon bynta ha ka 13 tarik December 2025, kaban sdang naduh ka por 11 baje ha madan Mawkyrwat, Mawkyrwat. Bad ka khusnam kaba ngin ai ki nongjop ka long kumba 55,000 tyngka, ha kaba ba nyngkong un ïoh kumba 30,000 tyngka, uba ar un ïoh kumba 15,000 tyngka, bad uba lai pat un ïoh kumba 10,000 tyngka, ryngkat bad ki certificate kaba ngin sa ai ha kato ka sngi. Bad ka jingrwai pdeng kaba ngi la buh ka long ba ki dei ki jingrwai history, lane kino kino ki jingrwai ba dei bad ka ri Khasi ka jong ngi. Kaba ngi la buh por kaba kawei ka jingrwai kam dei ban cross lane ban tam ïa ka 6 minit, ka mut ba hapoh 6 minit kawei ka choir ka dei ban ai ka jingrwai. Bad ngi pdiang tang katto katne ki kynhun choir hapoh 20 tylli shuwa ka 15 tarik November 2025, bad hadien ba la kut katto pat ngin ym pdiang shuh ïa ki nongshim bynta ha kane ka competition. Te ngi khosungha ïa phi ban ïadon bynta bad ngi ha kane ka sngi, khnang ba kaei kaba ngi thmu ka long ba ban kyntiew ïa ki samla ki bamsap ha ka pud ka tem ka rwai ka siaw. Khamtam ngi ba ha ka dong ka thaiñ ha ka jaitbynriew jong ngi hi, ki bun ki samla Khasi ki bamsap bha ha ka jingrwai choir lane ha ka pud ka tem ka rwai ka siaw. Te ngi khosungha ïa phi, ngi plie ïa kane ka lad, ïa kane ka kabu na bynta jong phi ban ïashim bynta ha kane ka program ka jong ngi ban kyntiew ïa ka sap ka phong ka jong phi tang kine ki kyntien ba miet. Khublei shibun.